nga nakaliang nong yalam jong ka village organization harangkat bad I shaman jong ka VHC nang ta hakakerteng jong sordar namar nakidaw bam latiar umla bandan hakani ka step ka banita hakaba nilawan ban play kani ka PHC daga jingwan jong iwe doktor iban shim ya ka jaka jong I doktor in charge doktor Nongbri ibadan hapdeng ke syuti te ngila kemen hado kata-kata bang ilala ban yo biang ya doktor iban shim ya ka benta ka bakongsan hapok ka PHC te kani kadai ka jing pentip saphi baro pinong song snong jong ka mau kun rau konstituensi ki bahap hapok ka PHC jong sya ba ya kani ka PHC la sedang ban play biang nadu mentakasni namar bang ilayo ya uwe pad doktor ubawan ban bujli ha ka jaka jong doktor in charge doktor